Kinongkit kam kaseng Meghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union MEWHU ha kajingelam jongkong diang timai lingdo General Secretary ha kasantarik uyayong kila ai ke memorandum ha ba po lingdo umintri ke social welfare ha ka bakile thu ikjing e ba jingkhia jongki kam balatan rong ha kiterpeng jongki Kasorkar kalapan bana ban ai mobile phone ha ki Anganwadi bat dekini ki phone laban rap thamai bun ki kam ki bat ki dei ban le Kasorkar India bat sorkar jela ki labatha ki Anganwadi ban shondur ye wei pei wei longkmi isamla bat ikhna rit ki bayo jingkershan jingbam ne ki Anganwadi center amtang kata manu benai ki haban shondur ye barok ki briu ki bayo jingmentoi ne ki Anganwadi center bat ban penrung ha ka face recognition system jong ka app Bunsin kini kidur kimrung ha ka app namar bambiang ki internet network ha ki nong kendong. Kumta ki hak ban mariak biang syakata kashnong bunsin ban shondur wat tang ye iwi briu. Ki Anganwadi ki hap ru ban penbiang ye jing kenjing dia bat ki we ki jing bu record ha ki register ki ba umduna syu ya ka khat pratli man ubenai. Ye kini ki kam ki hap ban trei man kasngi. KMAWHU kalau kerpat ru nak sorkar jela ban ai pension ni ki dikhot ki balasong that bat ka jingerap umduna arlak tingka bat ki Anganwadi helpers shilak tingka kila kerpat ru ban pensting ki lingkor balaban rap bun sertap ha ki terpeng jongki uba polling do ulakular ban ra kini ki jingerpat jong ka MEWHU shaka joint meeting jong ka social welfare department ha ka ba kinoyalam jagani ka sengru kin shimbenta ban penpawi ki jingerpat jongki te kulishibun ipi wakila wan bandar ka bani gasni akabani la adon ya gaji kendo jongi jongka Meghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union nakabenta ki problem ki bangi kum ki nong pre Anganwadi baki nong yarap ni jia kendo nakapor syakapor hakikam ki bangi ngitre te ngi airu ya ka memorandum shi hakani kasni bat ngan brief kindiat ngan ya thu kindiat halor gini ki kani ki shithi ka bangi ngitho hakabangi ai i menta kasni kalong bet kabading kong ay kalong hakani kabangi le ya gani ka FRS kadika ka face recognition system bat kata ka EKYC kabangi ngi habande haki mobile phone haka app haka portion tracker app khnang ban pin shisha ba kini ki beneficiary ki dei kita ki ba yo jigmam shisha hapo ki centers ki jongi te habangi las dang bande ikani ka kam te haka jing ya lenti ki jongi banle ya kata ngi shampoo ki problem te ka baning kong e kalong ba don ki beneficiary ki mtre banle ki adhar ki jongki te ka baar kalong ba kini ki badon ha ka adhar pat ki don pat ki bala shift no na katu ka jaka ka baki shong shubu menta ki shong hapo ka maulai nong loma te ki shift no sha ka we ka jaka jong ka part of maulai te long kala shem jing e yangi te ka don pat ba ki tu ki link adhar ki ba ki OTP ki number phone ki jongki ki haban change te ngila ong ki beneficiary bagi le change te ka shimpor ki bakin le mo ka jingbon kam ka jongki te long kita ki dikidaw hi ki ba ngi shem halor kani ka bangin le ya ka OTP bagi EKYC na ta ki beneficiary te halor kani ka phang te ngila tho she i minister bala dalong ka bala ba ho angin le ya ka EKYC bangin pen shisha bagi de ki beneficiary ki jongi ki balong genuine banyo jingba mo hapo ki centers ki jongi and riban le hi ya kani ka FRS ka face recognition system te kani te ka shem jing e bha namar kat kum ki instruction le ka bawan menta yangi ki Anganwadi ki ong ba ngide banle ya ka FRS RCN shi banai te ka shem jing e hado kata te nakaliang ka jongi ngila tho she i bala dalong ka bala ba kin kren nakaliang jong ka state government kan kren sha ka central government ba kan pelat yang i bangin le ya kan ki FRS kam don jing e bangin aya ba ka present mo namarman ka banai ngi haban play ya ka portion tracker am te onda kala play ngi haban tik you to beneficiary ba ubi bala yo jing bam te ya kata tingim don jing e nakaliang ka jongi bangin le ya kata andre ka jing ya kren jongi menta ka long ba kin pelat yang i tang ban le ya kan ki FRS namar ngi ka server ru kadika we na ka problem teng anda like example mo shubu mentang ala li shondori beneficiary ndang ala li shondor da itu hi bangala link da ka adha ngala li shondor anda ngala pet ka claim record sak tu ka portion tracker app to that same beneficiary nga haban le biang RC license te long ka ado kata yang ite teng kala pending sabangin update se register ru namar baleng la shubun kam ya kan ni mobile menta banle ya kan ni ke EKYC ba ke FRS te na kata
ngila ban bahaya minister bayin pelat la dalam kuno bayin pelat yang ina kani kenapa kan suk ya kan kom ke jungi nama menta kala long da namar ka kam do kala long double work te yang namar at the same time ndai bangile tanya kani ka portion track am ngi hapru banle ya ki ngi haban maintain ya ki register ki babon ki badan hadu khat nyau tali ki register ngi haban ban maintain ki don ki register lagi bang ngi ha maintain man kasngi dan pagi register ki bangi maintain monthly barkani ru kala ban kya hadu kata tingila tho ru syai bala dalong kapala ye ki register by NI lat bangin maintain be tang ki register ki balong very important one gila ada dep ban mention ki kita ki register di sakawai ru kabadan kam ya hangni kaba ngila pha syai galong halor ka pension namar ba Latip hi ho yangi ki ong ni de ki honorary Anganwadi worker. And re haka jing shisha kat kum ka kam ka bangi tre ngim sim shu tam ni de ki honorary namar ka workload ka long very heavy. Te don pat ki Anganwadi workers bapli ki blatre de ki artho life slam te ki la bring up bhaya ka ICDS mo ya ka scheme ICDS ang di Meghalaya. Ki la bring up hadu kata hadu bakal along bakal malnutrition ru ka reduce bahana ka jing tre shitom ka jongi. Te haka bakut pat anda ki la shong thai kan dal adai ka pori ki ban shong thai they got nothing kimyo ai ru em long isn ai te ki tena kalya ka jungi ngila ayah halor kan ka memorandum banna kalya ka state at least kan ayangi ka pension la rakim la ban ai for the time being ya ka pension at least kan ai ka one time payment financial assistance kanang anda ngila shong thai kitu ki nong tre Anganwadi but helper ki la pat ban sedang ki we ki kam da ka jingi rapisa jongka state government ka jongi de kita hi gide ki ba hakmat du kita ki jingi kren te menta I minister jungi la ong ba halor kane ka memorandum jungi te halor jungi la ai jing mo dengi ba ngin sakhot ka joint meeting between the directorate jongka social welfare department but mangi ki union members in sa penpet ya kata kadit te in sa ajing tibingi te halor kani ka join meeting tingin siya discuss khamba halor kani ka memorandum ka bangingi ai nama